Kadakot kabarpo kadon nikidiki kentin. Bat Moses ulashim yala katanga bat yala kikhun shinram. Bat ulabu yaki halor kikada bat ulalet pai bat syakari Egypt. Bat Moses ulashim ya udingdu jong ublei hala kakti. Kadakot kabarpo kala shingai menta namar ba ukthaw kurim jong Moses ulapha ya Moses dakajingsuk ba unlek pai bat syakari Egypt. Ti kumba pila ong menne hak tu kadakot kaba khat phra ba ka kikentin kiba Moses ukarpat yala ujong ukthaw I kumba kadai kajinglek no jendu nakari Midian syakari Egypt. Bat kani kadakot kabar phau kapan scam ya kata da kabai thu hang ni bau Moses uyalam lang yala ka jong ka tengah bat yala ki jong ki khun chenrang. Kabangi dang yo puli hadu hang ni hi ka shulong bai tang ya uwei ukhun chenrang bau Moses uyo hang ni po Midian. Kabahang ni pan layat hu I kumba Moses ulayo sakiwei de ki khun shinrang. Tiya kata hi hang ni nginum pat yo ya kajubab ngin se I ha ki benta ki bakham shadien shapang ki khun ki jong Moses. Te kata kam da don kam ya benta hang ni hindrei ki kaban yarap I kalong ba Moses hawa umi nakari Midian balik syari Egypt. Uyar lam lang yala ka jong kalong ying long sem kaplo yo banseng po Midian. To ka babut hadin jong kato lakadau ya ka jingpenan kam ya ki kada kum kinong kit ya ki ni kibriu jong kan kalong ying long sem ha ka jinglet linti ka bakham jalan ngila panong nadu nari Midian syatai syari Egypt. To kata kasyai tu bentak basyakman mo. Ha ka papenkut kadikad khot ka barphau labu itu kentin bat Moses ulashim ya uding du jong ublei halak kti. Menno kalong ka jingkeli menno ba uta uding du enyo yu ba udai uding du jong ublei. Uni uding du tin em uba Moses upanan kam ya kabanra habu syarai ya kilang brot jong Jethro. Uding du ba Moses usyem em upanan kam Henry utu uding du ba Moses upanan kam ublei ulapan I ya kakamba lingba jong utu ding du. Kikintin uding du jong ublei kin khammut banong ba udei uding du jong Moses hi ba upanan kam hakabasyarai ya kilang brot jong Jethro tang ba ulalong pada uding ba kerpang ba ublei uladapan I ha Moses ya ka kamba ka ba kiwei kin sai aba Moses unle yakni. To hadu ang tua shwa yo phidan ai ban berap. Ngadon tangkum ni ban berap ini khot ka arpo. Kapen kan mau yang bahaba Moses uphet nari Egypt. Sao pos nem menchwa. Awa uphet nari Egypt. Uphet tli pet yap. Awa batieng baladon ki patwet ya ban pensitam wat ban syim ni jing im jong namar kita kidau ki baula pendep ban penyap kita ki Egypt. Kamu dan ni ai tli tau brio bakajan. Nanti hadian sau pos nem habo umat pada kajik syakot. Halo jong try bau belai. Habo unyo habo yo ro ya kajing pelaj sup mensim jong tau kurim jong menta umi nari Midian kayeng tau jong umi berlakat tengah umi berlaki khun.
umi ru bat laki jingri ke bau yo ban pensyong ni la ka tengah laki kun lor di kada ka bomot umi na yeu khau kurem kum urang ba u bala long ai kum urang ba u bala don ai kum urang ba u bam long lembot lembiang u badan ni la ka si ingkrung badan ni la ki jong ki kun kani ri ka dak jong ka jing mat ka jong u ya ka jing kerku ka jong belai so ke bentaban awang ikan mau ya kitab Genesis kalenong nga banengkong ye baro dai uplay uba penlong ika jingwan ra ya ni ya uding du jong uplay kapan kan mau ya nga ba we baro pada nakti jong Moses la pada nakti jong imenta bolong try di uplay hi wasnai ki but kala kham penjubo shu kata ka jingkit jingbot ang ni kalau ba uni uding du ko ba Moses sisien ukria nang no na preng gilum ban penlong uding du syarai belang syarai masih uni uding du ka bawla de mat ban yo i de lagi chong ki khamat halau lendong halau banyap bau tau ba ekren ba du bang try bau play ula pen i ka kamba aling bau tau ding do ba de kini ki artli ki dau ki bang la ba dong bau penen kam ni khat ka ba ar ko uding du jong play aga kti Moses to tang mashu banrap khandiat mo to ban ong pade Moses uladan hadu sopos dem syakanika remedian te gimshmio puli ya kata hakiniki to kilendong ki dekhot ki bagi lai pech khaman nang ta pade ka wei pat kalong ba ding du ya ba Moses peran kam tang haka basyarai ya ki langbrot kumtu kemai lai kran ki bentai ki bashkhmat kai namar ke kam rijing ri ke de tan kilang brot namar basuk hak khai ke pateng jongki kan ke Exodus kelnong ke basau ke dekhot ke bar wei kitin ki badan hakani ka dekhot bad utrai ula ong hau Moses anda melalik pai pat syakari Egypt to sumar baminle akhmat uparo ya kita ki kampla baro ya ki bangala ai hagakti jongbe henry ngan pen ya kadok lut jong u ti un omplak no yau pai pa to hakini ki kentien ki bangi i kan khot ke bar huwei ngimla bantip kadai hakapor ke ba menno kani ke je kren hapdeng jong utrai bad Moses namar pakawan bet hakani ka jinge tu khana kumni ka balong ka jinge kren haka tu kalau lenong ka ba meding ndai ka ba khalam ing ni susngo kumba ka tuit kumju ka khana te ya kata ngi me kren ni ndai ka ka badan kam yangi ngi pet ayu ki kentien ki ba utrai kren hau Moses anda melalui pai pat syaka ri Egypt ki kentien kila syai menta bau Moses ula pediang ya kapan lek pai pat syaka ri Egypt kumbang ilai i haktu ki dekhot ki bashakhmat kumnu ba Moses hi ula lek ya kapan kerpat ila ujong thau kurim jong u ba unyo balik pai pat syaka ri Egypt te ya kata kamdadan jing ini naman la de kren tuntu hakatu ko benta jo je kren Moses bad kuthau bad kumnu bu utrai bu bleiru ula de biathu how Moses bakitu ki watwet ye jing im ko jung u kila yapnut baro ti haka jing shisha hakatu ko por ka bangi kren chapang jong hatu ko jing ethu ko jung utrai Moses chapang ka jing yapno jong kitu ki bawa ti ka jing im ko jung u nila keli hatu bharu ru utu ba thwet ya ka jing im lani bo pha penyap yau Moses udang im ne em hatu ka por te imat na ki kentin ki badan hang ni
ngila pasong thu ba uni uparo ya uba Moses bat aron kin hap manlet banyashem deishu utu uparo uba lathmu ya kaban penyap yu Moses hadin pula yo jingtip ba Moses penyap ya uwei naki sordar ki balong ki Egypt. Tiya kata nginum ya ban shu hang ni ndrei ke ke ba utrai ba ublei Ukraine ho Moses. Kitu ki kentin ki badan hamar pedeng jong ni dekat ki ong. Ba ublei ula batha ban penken mau yo Moses. Ba dei ban klet ya kitu ki lai teli kidak ki ba utrai ba ublei ula pen bat ula batha yo Moses. Ha tu kalau lenong. To arteli kumbang ya keren kilong ki benta ki ba Moses ula sakhi dal ki jong ki khmat ula le hiru dala ka jong ka kti kum kanuksa ka jing pen klab sen yu ding do Moses ubret yu ding do bu ushim na utodong jong sen ba kula ding do biang nang ta ka jing besu ya ka kti syak syadem ba ka kala nyang tholi ka kti ba hadin bla besu biang ka kala bahapat kitu ki atli kilong bu Moses bla la ya ka ban penpau hala ka jong ka jing im da ka jing betha ka jong blai ba dia ka bala ipat kadang sulong tang ka kentin ka ba ublei u ai hu Moses udei ban le da ungej kalong ban tong ya ka na ka wa bat ban the ka khando bukan kelas na ti ya kitu ki lai tli ong ublei da ka jing betha ka ba shai di ba Moses udei ban le ya kitu baro lai ha khamat jong upharo ya ki ba utrai ba ublei hi ulapen kop ha u Moses. Ki kentien ki ba khaddu ki wadan ha katu ka the khot ka bar huwei katu ka jing ong ngan pen ya ka do nut jong u ti om plai no yo pat ba ki long ki ju ki kentien ki ba ngila ye pulie ha kalan nong ka balai ka ba ublei ulayat hu lupa ha Moses bahkan ni kelenti jing lek ban pelaj ani banyalam no ik Egypt ya iki khut Israel na kar Egypt upharu om pelaj lemda daka kti badon bor jom utrai wo belai ti hang ni ru hakani ka jing lek la ublei ula ai ha Moses ye kitu ki lai tili ki kampla ban le khmat jom pharu Andre ublei la de ong lupa yu Moses ba pen ya kado nut jong upharu ti om pelaj no yo pat ba ti kumbang ilai keren hakalan nong kabalai hang ni dungi habi keren biang ba kumno kala banlong ba haba utrai pha yu Moses ban pelaj iki khun Israel na kakti jong kinong Egypt bat kham tam ban yo keren bat pharu ba haba ublei ula pha kumni lani ula commission da ka jing kularu bandar lingkat bat Moses lembat Aaron Hendrei udang ong pat ba pen ya kado nut jong pharu bat om pelaj no yu pat ba ti balai ke ilong kumni ngila ban shu antat hang ni bat ngin se i lingba jong ki lenong ki baput ba ka jing le ka jong ublei ka don la ka jong ka jing thmu ka jing pen ya kado nut ka jong pharu ka long ru ban ai jing hikai ya ki khud Israel ba ka jing nget ha ublei uta ubaki kila yelenyar ya kan ka jing shem shitom ka jong ki ka jing sha penong rau ba ka jing pelat ka jong u kalong ka baki kin sakhi laki jong ki khmat kumno ba ublei upelat lingba jong ki kamba ki ba pher bar ke pher shi bun na ka jing perkhat jong ki brio ba dangiya daga ba kum kata ka jing smooth ho kanyarap ingi sikat dai habangi gin sapuli yakini ki benta ki ba shadien bat kilan nong ki ba bot to hadu ang tu shwa fidan ban benrap kala dadan shu nila ban ya beteng ya ka jing keren ngadan kumni ban ya ban ram habai dei bat ka jing puli kani ka khot kap ar puai kani ka khot kap ar puai
kadai ka benta jong ka jing ya kren hapdeng utrai wa ulei nang tai na po ding na to lau ne om ing yong Moses kani kadai ka jing ya kren hapdeng joki ya ka ei ka ba on sa le la ne on saja onda Moses un poi Ahmad Upharo kamut kadai ka jing kren kelupa ya ka ei ka ban saja sakawai ka benta ba bang pek ya ka khot ngapia yang ni khot par huai haki ar benta ka benta ka baneng kong ka dei ha ka ba utrai uba ublei upen la lani upen i la ka jokobor upen khamti ha Moses ya kita ki jingle pla kiba Moses unra lani unpran kam khmat upharo kamut kita ki kam pla ki ba Moses unpen i ha upharo khmat upharo ki dei ki ba ublei uba utrai ulapen khamti ki dei ki benta ki ba Moses naladi on omla satya ban pen i lemda rai wa ublei upen i bani upen la ye u ban le ta ki kam tadi ki benta ka ba pen i shai ba uni utrai wa ublei udei ubabat udei uba control udei uba direct ya Moses badi ki kam pla ki ba un pen i kmat paro benta pat bang pia bang ong ki benta bang pia ini khat or point do benta ka ba ar pat kali kali benta ka ba ong hen rai ngan pen e ya ka do nu jong u ti on om plat no yo pat ba kani kali ka benta ka ba thu angi la ni ka ba a yangi ya ka ching shai ba dei utrai u ba ublei u ba control dei utrai u ba ublei u ba bat scam dei utrai u ba ublei u ba pen e ya ka do nu jong upharo ka ba mod ka jing pen e do nu ka jing le ram yao la ni jing e rang jong upharo ru ka de hi ka ba ublei de la de upen long ya upharo ban e ka do nu ba unum pelat satya ki pa ba kani ka khat ke thu engi ba utrai ba ublei de uba control ya baro arliang yo Moses sawi ka liang ban le ite kamba bat yo upharo hawi ka liang ban pen e ite ki do nu ban pelat ki pa ba to ngin ya petang bai nak tu ka ba mentan mo ba piong te nga ken mau meneng ka do tu lenong ka balayam ka dei ha ka lenong ka balai ka de khot ka ba khat khandai mo hang tu ngila de be kren yak tu ka jing ong ka jong utrai ba ulei hi wong kum ni te nga tip scam baus im kari Egypt on om sha ye phi ban lej lemda da ka kti badan bor ta ka long ka bangila ya kren ha ka tu ka lenong ka balai ba ka khot ka ba khat khandai to ngan share biang ini ke screen bahkan yarap ini ka jing ya kren to ko piong hi mentan ba ka bor ka babat ya ka jing control ka dei hi how play la ka long ha ka jing tray ka jong Moses dan ni ha ka jing pen e do nur ka jong u pharo ti habaro ar hi ka jing tray ka jong play le ni ka jing control ka jong u ka long ru ya ka ban ai jing hi kai ya ki khun Israel ban yu i ya ka ksang ti ka badan bor ka jong u play bat ru ya ka ban ai jing hi kai ki Egypt ba uta u play jong ki Hebrew ulong u play ba kumno to da phim dan e shu to ka khat ka bar huai ngi jam to ka khat ka bar hu ar